khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Nga la kyndit haba ka Voice of the People Party ka la jop bun ngut ha kane ka election MDC, haduh ba kan synshar marwei ïa ka Khasi Hills Autonomous District Council, bad ki MDC kiba rim kiba dang wan phai biang ki don sa tang saw ngut. La ong u nongïalam ka liang pyrshah u Bah Titos Chyne, uba dei u MDC ka UDP na Sohra constituency. Kane ka jingpynpaw ka jingsngew kyndit u Bah Titos Chyne ka dei haba u wanrah ïa ka mat jingïakren haba dang ïaid ka dorbar mang tyngka kaba la long mynta ka sngi, ka 27 tarik Lber 2025, halor kumno ban weng ïa ka jingkyrduh kam kyrduh jam ki samla ha kane ka juk kaba mynta. U Bah Titos u la ïathuh haba u la wad na kaei ka daw ba ka VPP ka jop bun ha kane ka election, u la lap ba ka dei ka mat jingkular ne ka manifesto jong kane ka seng ha ka por election, kaba la khring ïa ki samla, namar ha ka lain kaba khatduh la thoh ba lada ka wan ha ka bor ha ka KHADC, yn plie lad ïa ki samla ban seng kam lajong. Kumta u khmih lynti ba ka EC kaba mynta kaba la ïalam da ka VPP kan mang pisa kham bun na ka bynta ban seng kam lajong ha ka mang tyngka kaba pura, kaban sa long ha ki bnai ban sa wan. Ïa kane ka mat ban ïakren la shim bynta lang da u MDC shimet na Laban Mawprem constituency u Bah Ricky Shullai. Haba jubab ïa kane ka mat jingïakren ba la wanrah da u Bah Titos, u CEM u Bah Shemborlang u la ong, ki samla ki leit pule tang ïa ki subject kaba pule paidbah, hynrei ki duna pat kiba leit pyntbit kyrpang ban pule. Kumta u la ong ba ka donkam ïa ka sorkar ka dei ban wanrah da ka rukom treikam kaba thymmai ha ka pule puthi, khnang ban plie lad ïa ki samla ha ka ïoh kam ïoh jam. Kane nga ruh nga ïahap 100 na ka 100. Bad ngi la buh ruh ha ka manifesto ka jong ngi ba lada ngi wan ha ka bor ngin pynkylla ïa ka recruitment policy kaba ïadei hapoh District Council. Hynrei ka jingkylli ka long katno ngut phi lah ban thep kam hangne hapoh council. Don tang kiba shongthait, don tang kiba khlad, tang kata kaba ngi lah ban thep. Wei ar, san tylli shisnem. Hynrei kaei ka expectation lane kaei ka jingkhmih lynti jong ki samla ka long ba kum ki nongmihkhmat, kumno ba ngin thaw ki lad ki lynti ba ngin ïoh ban plie kita ki lad ki lynti ba kin ïoh kam ïoh jam. Kata ka dei kaba nga kwah ban ïakren na kane ka por. Nga sngewtynnat ïa ka statement kaba la ai da i CEM ha ka por kaba i shimti kum ki shuki CEM ka long ban ym ai trading license shuh. Khamtam hangtei ha Ïewduh. Namar ki dukan dkhar hangtei Ïewduh ki bun bha. Nga ruh ngan sngewkmen lada ka EC kaba thymmai ka lah ban cancel lut ïa baroh kito ki trading license ha Ïewduh. Ka mut da ki spah ngut ki samla ki jong ngi kin ïoh ban shong dukan te. Kan long ka jingplie lad. Ban da lah lei ban ym ai trading license shuh ïa ki jait kam kiba ki briew jong ngi ki la lah ban trei. Kata ruh kan long ka jingplie lad. Hynrei ngam da kwah ban thew ïa kata ruh. Hynrei kaei kaba nga kwah ban kren ha kane ka por ka long kumno kum ka council kan plie ki lad ki lynti. Bad balei nga wanrah ïa kane ka mat jingïakren? Ba nga da sngewkmen ban congratulate ïa ka EC kaba thymmai kaba la ïoh ïa ka absolute majority, kaba la pynkyndit ïa ka ri Khasi baroh kawei ba ym pat ju don kano kano party kaban ïoh ïa ka absolute majority. Hadien ba la ïoh result nga la kyndit ba baroh la ïarem lut. Ïa wan phai mynta sa tang san ngut na ka bakla, saw ngut kiba rim. Ha 25 ngut kine kiba thymmai. Nga la wad ïa ka daw kaei kaba la pynlong ïa kane ka party ka jong phi ba phin ïoh ïa ka absolute majority. Ka la pynphai ïa ki khmat ka jong nga hadien katto katne sngi. Nga ong lehse ka lah ban dei mo ka jing, kino kino ki daw, hynrei kaba nga lap hadien nga lap ba ka dei ka manifesto ka jong, ka dei ka mat treikam ka jong phi kaba la attract, kaba la khring khamtam ïa ki samla ki jong ngi. Lada phi peit, nga shu pynkynmaw ha ka manifesto ka jong phi, ha ka last page, ka last line jong ka manifesto ka jong phi, ba phi ong ba lada phi wan ha ka bor ha ka District Council, Ba phin plie lad plie lynti ïa ki briew ki jong ngi, ki samla ki jong ngi, ba kin seng ïa ki kam la jong. Nga la pyrkhat, nga ong ka dei kane imat ka mat kaba la ktik khamtam ïa ki samla ba kin ïa kyrshan. Te ka balei nga wanrah ïa kane ka mat? Namar nga ruh nga don ïa kata kajuh ka jingthrang. Kumno ban solve ïa kane ka unemployment problem kaba la kiew bha ha ka state ka jong ngi. Ka jingbym ïoh kam jam jong ki samla ka jong ngi ka la pynlong depressed ïa ki. Ki la mih bun kiei kiei lehse da ka jingbym don kam don jam. Ta ka daw nga lap ba ha kane ka manifesto ka jong phi, ka jingseng kam ban pynshlur bad ban ai jingkyrshan katba lah ïa ki briew ban seng kam la jong, khamtam ha ki kam trei kti bad karkhana ha la ïing. Nga ngeit ba kum ka EC kaba thymmai phin shim khia ïa kane ka bynta. Balei nga kren ïa kane mynta? Namar nga khmih lynti ba ha ka budget kaban wan, haba phin wanrah ïa ka mang tyngka, kan don ka mang tyngka kaba heh bha halor kane ka bynta. Hooid, mynta phi wanrah ïa ka vote of account, phim pat ïakren. Hynrei nga shu pynkynmaw ba ha ka full budget ka dei ban don ka mang tyngka kaba heh halor kane ka bynta. Nang ba ka expectation lane ka jingkhmih lynti jong ki samla ki jong ngi kan urlong. Ta ka dei kaei kaei kaba nga appreciate, nga congratulate, bad nga da khmih lynti ruh ba kan urlong. Na kata ka daw nga wanrah ïa kane ka mat ba ngin ïakren ha kane ka por kum ka jingpynkynmaw ïa phi ka EC. Bad na ka liang ka jong ngi ruh ngin da sngewkmen eh ba kum ki MDC ngin ïoh ïa ka mang tyngka ha kaba ngin ïoh ban ai ka jingïarap ïa ki samla ki jong ngi, ïa ki briew ki jong ngi ban trei ban seng ïa ki kam la jong. Kan long shisha ka jingkyrkhu kaba khraw. Ta ka daw khublei shibun ïa phi bad nga da kitbok kitrwiang ïa ka EC baroh kawei ba phin lah ïa ka ban pyndep ïa kane ka jingkhmih lynti kaba ki paidbah bad khamtam ki samla ki la angnud. Kum ki nongïalam ngi dei ban kdew lynti, ym ba ngan ïa kdew kti. Kamni kam dei ka jingïakdew kti, kane ka dei ka lynti kaba ngi kwah ban ïa plie ïa ka jingeh jong ki samla. Te na ka liang ka jong nga, kumba nga la ong ba nga kitbok kitrwiang ïa ka EC kaba thymmai, ba nga kyrmen ba ha kane ka mang tyngka ngin ïohi ïa kane ka mang tyngka na ka bynta ban plie lad khamtam ïa ki khun samla ki jong ngi ban seng kam. Te khublei shibun, shongknor ba don burom ba phi la ai lad ïa nga ïa ka ban initiate ïa kine ki jingïakren, ki jingïatai hapoh ka ïing, bad nga kyrmen ba na ka liang ka EC kan shim khia ïa kane ka bynta. Te tang kine ki kyntien, shongknor ba don burom. Khublei shibun. Khublei shibun. Ka ïoh kam ïoh jam ka dei ka jingeh kaba jan baroh kaba khei ïa ki briew. Kaba kyntu ïa ka ri. Haba nga phah sha ka bynta jong ka jingïoh kam ïoh jam, khnang ban bam ïa ka por, ngan shu khyndiat. Ki don shibun jait kita kaba ngi lah ong ki economic, ki types of unemployment. Ki don shibun jait. Te hynrei ngi pynpaw eh ïa ka bynta kaba kan shu kai por. Hynrei kaba kan shu kai pynpaw. Hynrei ka ïing. Ka long lada ngi kren ha kane ka jylla jong ngi, ngi shim ïa ka. Khamtam eh namar ngi don ka council ka KHADC. Nga ïohi nyngkong eh shuwa, kaba nyngkong eh ka bynta, ka don ka tharai kaba heh bha hapdeng kane ka ïoh kam ïoh jam ka dei hapdeng jong ka lad ka pule. Lada nga phai sha ka bynta kaba nga note down ha kane ka note. Kata ka tharai kaba hapdeng ha ka la ka jam ka pule ka puthi ka jylla ka jong ngi. Khamtam ha u pud u sam ka KHADC ka jong ngi. Ngi shem ba ka rukom pule ka la shiliang khamtam ha ka traditional subject. Kaba ngi pule ki arts, ki commerce, ki science subject. Kiba pynban shibun eh ki lad ki lynti ban ïoh kam ïoh jam. Ki samla ki la pass ha ki graduate ki subject ki pher pher. Ki long qualified ki ha kaba dei ka kam jong ka general administrative. Kiba dei ka kam ki dei ha kaba dei ka. Hynrei ki don duna pat ha kaba dei ka jingpule, ha kaba dei ka professional, ka technical education. Ngim shim ha kaba dei ka jingïaid line kiba long ki professional, kiba long technical. Ngim shim lah ban shu ong ïa uno uno u briew, ïa uno uno u briew, ïa uno uno u samla ba kin shu leh ïa kata ka kam khlem da don ka jingkitbit. Namar kawei na ka bynta kaba nga ïohi ba shisha ka la don ka jing, ki khun samla jong ngi ki la sdang ban ïa phai khmat na ka bynta ka kam kaba kin ïeng ha la ka jong ki kjat. Te hynrei shipor ban ïa pynïeng ïa ka kam ka jam. Ngi ïohi ba kumta ka kam kaba ki ka pynlong pynban ïa ki ba tang shipor ki hap ban khyndiat. Tangba ngam shym la tip na kano ka daw kaba ki hap ban khyndiat. Lehse ka daw kaba nga ïohi nyngkong ka dei ba kiba bun ki leit ban pule ïa ka traditional subject, kaba ki pule paidbah. Hynrei ki la sdang ki duna pat kiba pyntleit kyrpang ha kaba dei ka kam kaba ki kwah. Te ba ka daw nga wanrah ïa ka mat shuwa ha kaba dei pule ïa ka puthi. Namar ba ngi donkam sngewthuh ïa ka education policy ba ka sorkar ka hap. Te hooid ngi pynïaid ïa kane ka ong ba ka dei ka kam kaba ngi hap ban saiñdur. Te ngin leh ïa kane ka bynta. Da kata ka jingïathuh lang ba ngi kum ka ïing ba kawei ka jingïasyllok ka jong ngi kumno ba ngi ïoh ban kynjoh sha kata ka thong da ba khlem da kwah burom shisien. Ba dei mano mano, lah ba dei da mano mano. Hynrei haba uwei u ai jingmut, ka jingmyntoi lang ïa baroh kiba shong ki samla jong ngi ha kane ka, ba ha ka bynta jong ka Khasi Hills Autonomous District Council. Te kiwei pat ki jingai jingmut kata ïa ki MDC, ka Laban Ricky, nga la note down ïa ki point ïa ki point. Te kata kata kita bynta ngin sa ïa shong mynta, ba ngin ai step. Please. Rong, rong. So ban ai te pang, kiba na ka liang jong i CEM, sngewthuh ba na ka liang jong i la don pai ka rukom pyrkhat kaba dei ba ka jingkren na ka liang jong ka, ka men ba, na ka liang jong i ruh i shim khia ba kumno ba ngam ong ba ngin solve ka problem, hynrei at least kumno, ba ngin lah ban leh ïa ka samla tang ki. Kam kaba ki kwah. Te ba nga wanrah ïa ka mat shuwa ha kaba dei pule ïa ka puthi. Namar ba ngi donkam sngewthuh ïa ka education policy ba ka sorkar ka hap ban hap. Ban kumno ban ai ka jingpynshai sha ki samla jong ngi. Ba ka jingpule ka jong ki kam dei ka na bynta ban khmih lynti. Kumba ki ban khmih lynti tang ka ïoh kam sorkar. Kren. Namar kata ngi donkam ka kynja career counseling ne ka career guidance naduh ki khynnah kiba la kham don bynta, klas kaba kham heh, ba kin tip shano ka lynti ha ka jingim jong ki ba ki dei ban leh. Mynta ki jait jingtrei ki la nang bun. Hynrei ngi duna pat ïa ki briew kiba lah ban trei. Lada kaba ngi lah ban wanrah shuwa ïa kane ka bynta kaba kongsan, kaba kumno ba ngi lah ban ai ka jinghikai kaba ngi kdew ïa ka policy mynta, ha kaba dei ka pule ka puthi, haba ki leit ban pyntbit ïa kane ka lain. Ynda ki la lah ban pyntbit, ynda ki la seng la ka jong ka kam ka jong ki, ki lah kin ban ïakhun, ki lah kin ban ïeng, ban pynneh pynsah ïa kata ka kam. Ym tang ba ki trei ki shimet, te ki lah kin ban pynïaid, ban ai kam pat ïa kiwei pat kiba hap ka jingkhmih. Te namar ka jingtlot, ka jingduna jong kita ki jingpule, ka jingduna jong ki kynja training, ki kynja vocational training, ka jingduna jong ki ITI, ki kynja bynta kum kita ruh ka dei shi bynta, ka bynta kumno ba ki khun samla jong ngi kim lah ban ïoh bynta ha kaba ïeng ha la ka jong ki bynta. Ngim lah ban shu ong ba shim kane, khie leh ïa kata ka kam. Lada ngim lah pat, lada ngim tip pat hato uta uba ngi ïa shim leh ïa kata ka kam, hato u lah ne em ban pyntlun ïa kata ka kam. Dei ba kata, nga shu kwah ban ïathuh ha ka ïing. Dang ha kine ki khyndiat taïew nga la ïoh ban ïakynduh uwei u officer ha kane ka kamra kaba nga shong na ka department kaba dei peit na kane ka trei kti than. Nga la ïoh ban ïasyllok bad i kumno ban lah ban ïatrei na ka bynta khamtam shuwa, ym ban shu ai heh kane, hynrei kumno ban ai training shuwa. Ngim lah ban sdang ban cook da kaba heh lada ngim lah ban tei shuwa da u paia u. Lada shu ong beit ha kane ka bnai ka ban wan ngin tei da ka routine kaba heh, ngim tip hangno ban tih ka khyndew ban tei ïa u paia. Ka lah ban khlem ka kam. Namar ka dei ka policy mynta, ka dei ka kam kaba hap ban saiñdur. Phi nga sngew ba ïa kane ka bynta la ka dei kum ka issue. Kumba ong ïa phi mynne, namar ka dei ka jingsngew jong phi kum ka ïing ka jong ngi. Namar ba ngi i shisha, ngi hap ban pynsleh ïa u khun samla jong ngi. Kumba ong ba katno ngut ki la kam ïa ka district council jong ngi. Ngin pynkut tang kata katno ngut. Hynrei ka bynta ka long ngi ym ong ruh katno ngut ka pyrthei ki la trei department ba pher pher ka la. Hynrei ngin ïa kdar shane ki bynta. Khnang ba haba kiwei ki wan na shabar kin ïohi pleng pleng kane ka jait kam, kane ka jait industries, kane ka jait sector ki la don pleng da u jait u jong u la ban trei. Te dei ba kata na ka liang jong ngi kumno kumno la ïoh ban ïa shong shuwa ba tang ban ïa sulak shuwa ba tang u officer shuwa ka department kaba la pah pynpaw ïa. Namar ka dei tang jingstad barit na ka liang jong nga kum CEM ban ïa sngewthuh kumno ba ngin ïa. Te hooid na ka liang jong ngi kum u mynta